Ki khubor ke babnia. Myntri Rangbah keri Narendra Modi ulapoy Jeddah ka Jingleit Jngoh ka baar Sngi ka Saudi Arabia. Kani ka Jingleit Jngoh da ka jingkot snobha ukun siem uban sin shar bat da Myntri Rangbah Mohammed bin Salman kan long ka sien ka balai jo ka Jingleit yu ka jat Modi sya kategori bat ka penpau ka jingjeliu ka jingedai lok ka pedang kini ki artli kiri. Kum ka Jingleit buram kerpang ya keling sun bakit Myntri Rangbah keri Narendra Modi lasan ran da ki F-15 fighter jet jong ka Royal Saudi Air Force hashwaban rung hakajaka penyeng ling sun ka Saudi Arabia. Habai jeng kren Myntri Rangbah keri ulaong baka India ka kain kor shibon ya ka jingedai belane Islam bat ka Saudi Arabia ka belan nang jeliu bat scam hakini kisnem ki beladem. Director Jngoh